Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagabayadei bat ka jingkhang tala ya ka company Swiggy nakaliang uba po lengdo executive member katanat khai pateng jongka Khasiels Autonomous District Council ulaong ba ka Swiggy kala le ya katai ka kam khai klem da ya chwa lengba ka KHADC kabala penlong ya ki pulit ka enforcement jongka KHADC ban khang tala no bat ulaya thoru bakat kum ka shiti ka bolayo na kinong trei ka Swiggy bakila penpau ba ka jingdon jongka ni ka company kalalong kalat aikam aijam ya ki samla ka nong ba Nrei ulaong bakim dei ban yai light pat nagi kendon an jongka KHADC. Yakani uba poleng do EM katanat khai pateng jongka KHADC ulayathu haga jinge keren bat kilat patai khubor haga khat khandai terik ujileo arjar khat khandai. Kumbang asmuthu nin kasmi kala persyam bagi keduengan ala yo ekshiti ke joki bat persyam lagi along accessible ila bani kendu mereka point kada mukni nyum day ban mix up ya kata ka jika untuk kiba ki aikam ai jami na jogi namar ba pi aikam ai jami na jogi kamut ba in nyol thala in disregard ya ki an di jogi namar ba ka hospital ka ai ka treatment ka bahai ki nong pang kamut ba kanam shim so equal permission namuda lani ba kan kentur surat pat ba surat piduli ru kalong ka hospital lada ka ajing sumari ni pai ka school ka ba ai ka jinang jing start di kena school kamla ba ong ba namar ben pas bahai ki kena ginda torsha surap jong pi liru munde ban kami ni di ka ba don kan do kolom ni hap ban consider ya ka jimburam ye ki local laws lada riu jongi kisno ba yo kam yo jam na ki bakum ki ki company ka jingdon jong council kan yarap ban protect ye kita ki brio jong ki yo kam do ba kini ki company kim wan kum kinong samaria ba ki wan kum kinong kamai di apa pi kamai ladang ngani ban pli dukan Hyderabad dan ha Chennai ngari ban tip ye ki local laws jong ka Hyderabad ba ka Chennai ngamla ban ong ba ngawan ha Shillong ngapli dukan ba lada ong syai ka license ong tip ba ka don duka ta Shwaba pinstang ya khai ke pateng ha kanu ke shnong ha kanu ke area di tip iki local laws tengi ke local law idon ke council ke don nadu pasdam kat kani ke scale of business jong kata ke company kumno kan ong bakam tip bakadon ke bakum kata ke office ke kerteng ke KHADC ke bakiyat hanang ye abakiwan ningkong Shillong kiyat na national highway ki pas ye kani ke office jongi kumno kin ong mi ye ke office kani ke online business pi kadam day ke balong tmai ba novel hakani ka state ke jongi but nak kata kini kim shimdan haka original regulation ka kena sponsor pusat hendrai men hakani ha bangila ya ka amendment ngila identify ru ki create iba tmai but kani ka online sale ka de ko ni kita di ki lightweight li ki ko babut ba ki ya di banyak kat kum kani kalis jong ki create sebenarnya